Don ka ktien kaba sngewtynnat bha kaba ong kumne, ba ha ka jingim jong ngi kum ki briew ngim dei ban long kiba lalot than. Ngim dei ban long kiba khwan than ha ka jingim jong ngi. Namar wat ha ka jingring ka jingpynhiar mynsiem jong ngi ruh, ban ring ïa ka mynsiem kaba thymmai ngi hap ban pynhiar shuwa ïa kaba rim. Khublei ïa phi ki paralok jong nga, ma nga nga dei u Remingson Bamon, bad sa shisien pdiang sngewbha ïa phi hapoh jong kane ka channel jong ngi, lyngba jong kane ka jingïathuhkhana kaba lyngkot eh mynta ka sngi na ka bynta jong phi. Kane ka jingïathuhkhana kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi mynta ka sngi ka dei ka jingïathuhkhana jong ki mynhyndai. La ong ba shisien ha kawei ka por don kawei ka pung ha kawei ka khlaw. Bad ka don ka bor kaba phylla bha hapoh jong kata ka pung, ba uno uno u mrad lada u rung hapoh jong kata ka pung u kylla briew. Bad uno uno u briew lada u rung hapoh jong kata ka pung u kylla angel. Hynrei khyndiat eh kaba tip shaphang jong kane ka pung. Bad kita kiba tip shaphang jong kane ka pung ruh la ki pyrshang ban wad ïa kane ka pung kim ju lap ïa ka. Namar kane ka pung ka don ha ka bynta kaba hapdeng eh jong kata ka khlaw. Bad ka lynti ban poi sha kata ka pung ka long kaba jynjar eh, ha kaba ki hap ban kynduh shibun ka jingeh haduh ba kin da poi ha kata ka pung. Na kata ka daw duna eh kaba tip shaphang jong kata ka pung. Te la jia ha kawei ka sngi don arngut ki shrieh kiba dei shilok ki shong harud jong kata ka pung, ki bym tip shaphang ka jingshisha jong kata ka pung. Bad katba ki dang ïashong ki dang ïabam soh harud jong kata ka pung, kynsan hangta ka por wan uwei u briew. Bad une u briew u la pyrshang ban wad ïa kata ka pung da bun tylli bha ki sngi. Bad ha kata ka sngi u la lap ïa kata ka pung. Khlem pynslem shuh, uta u briew u la rynsied hapoh jong kata ka um. Bad haba u rynsied hapoh jong kata ka um, kita ki shrieh kiba shong harud jong kata ka pung ki ïohi ba uta u briew u la kylla long u angel. Bad tang shiphang uta u angel u jah noh na kata ka jaka. Kita ki shrieh ruh ki dep la ka jingphylla, kaei kane kaba ngi ïohi? Kumta ma ki ruh ki la sdang ban ïakren ha kata ka por, ki ong, ïa ngi ruh ngin pyrshang ban rynsied hapoh jong kata ka um. Bad ma ngi ruh ngin kylla long ki jingthaw kiba thymmai, ngi la thait ban long kum ki shrieh, ngi la thait ban im kum ki shrieh. Namar ba ki briew ki beh ïa ngi na ka por sha ka por, pat lada ki lap ïa ngi ki teh ïa ngi. Bad kumta ki la rai ban rynsied hapoh jong kata ka um ban long ki jingthaw kiba thymmai. Mar syn rynsied hapoh jong kata ka um, kita ki shrieh baroh artylli ki la kylla long ki briew. Bad haba ki mih noh shabar jong kata ka um ki la dap da ka jingkmen. Kata ka shrieh kynthei ka ong, mynta ngi la long ki jingthaw kiba thymmai, nga la hun, nga la suk tharai ïa kane ka jingim kaba thymmai kaba nga la ïoh. Hynrei uta u shrieh shynrang pat um pat hun ban long tang u briew. Bad u la ong ïa kata ka lok jong u, ïa ngin rynsied biang sa shisien. Bad ma ngi ruh ngin kylla long kum ki angel, ma ngin her ryngkat bad uto u briew. Hynrei kata ka shrieh kynthei pat ka la ong ïa uta u shrieh shynrang, em, ngam sngewkwah shuh ban rynsied hapoh jong kata ka um. Namar mano ba tip, ïoh lada ngin rynsied arsien ngin kylla pat da kiwei pat ki jingthaw kiba thymmai, ne ngin phai biang sha kata ka jinglong kaba rim jong ngi. Kumta ngan ym rynsied arsien. Hynrei uta u shrieh shynrang pat um ngeit satia ïa kata ka jingong jong kata ka lok jong u. Bad ha kaba khadduh u rynsied biang hapoh jong kata ka um da ka jingthmu ban kylla long u angel. Hynrei kata ka bor ba maïan jong kata ka pung ka long kumne, ba uno uno u jingthaw u lah ban rynsied tang shisien hi hapoh jong kata ka um. Bad lada u rynsied arsien un kylla biang sha ujuh u jingthaw uba u long mynshuwa. Kumta haba uta u shrieh shynrang ruh u rynsied hapoh jong kata ka pung, u la kylla long biang u shrieh. Bad ha kata ka por u pyrshang ban rynsied biang sa shisien, hynrei kam treikam shuh. Bad ha kata ka por u dap da ka jingbabe kaba khraw. Kata ka shrieh kynthei kaba long u lok jong uta u shrieh shynrang kaba la kylla briew, ka la long ka kynthei kaba bhabriew bha. Bad ha kum kata ka por u wan noh u khun syiem kiba thmu ban beh mrad sha kata ka jaka. Bad haba une u khun syiem u ïohi ïa kata ka kynthei bhabriew, u la shoh jingïeit ïa ka. Bad u la ïalam ïa ka sha ki hima jong u, bad u la ïathoh bad ka. Katba une u shrieh shynrang pat, uba long u shrieh uba dap da ka jinglalot, briew ki la kem ïa u, bad ki la ïalam ïa u ruh ban long u nonglehkai hapoh jong kata ka hima jong u syiem. Kata ka lok jong u shrieh ka la long ka mahadei jong kata ka hima, katba une u shrieh shynrang pat u la long u shrieh nonglehkai, u nongpynbiria ïa ki briew kiba don hapoh jong kata ka shnong. Phi i ki paralok jong nga, ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ngim dei ban long ki briew kiba khwan than ha ka jingim jong ngi. Namar lada ngi khwan than ha ka jingim jong ngi, wat ïa kita kiei kiei kiba ngi don ruh, wat ïa kita kiei kiei kiba U Blei u la ai sngewbha ha ka jingim jong ngi, ngim lah ban pyndonkam ïa ki, bad ha kaba khadduh ngin shu duh ei ïa ki kumto. Na kata ka daw, nang ban long ki briew kiba hun ha ka jingim jong ngi. Kumba ka ktien ka ong, ngim dei ban beh ïa kata kaba her ban ïeh ïa kata kaba dem. Ngi dei ban hun, ngi dei ban suk ïa kaei kaba U Blei u la ai ha ka jingim jong ngi. Hooid, ngam ong ba ngim dei ban long ki briew kiba kwah ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngi dei ban nang ban pynïapher hapdeng jong kata ka jingkwah bad kata ka jingkhwan. Namar ka jingkwah bunsien haba ngi ïoh ngi hun. Hynrei kata ka jingkhwan pat, kata ngi nang ïoh, kata ngi nang kwah. Dei na kata ka daw ki mih ki briew kiba bamsap ha kane ka juk kaba mynta. Namar ba kim ju hun ïa kaei kaba ki la ïoh, kim ju hun ïa kaei kaba ki la don. Namar ba kim lah ban pynïapher hapdeng jong kata ka jingkwah bad kata ka jingkhwan jong ki. Hateng hateng ha kata ka jingkhwan jong ngi kum ki briew, ngi poi ban leh ïa ki kam kiba sniew ha ka jingim jong ngi. Bad ha kaba khatduh ngi shu sahkut ei kumto. Bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi kum ki briew ba wat hadien ba ngi la ïoh ka kyrdan kaba heh hapoh jong ka office kaba ngi trei, ngi ïoh ïa ka tulop kaba heh. Tang ba lada ngi don kata ka mynsiem jong ka jingkhwan ha ngi, ngim hun tang kata ka tulop kaba ngi ïoh. La ka heh katno katno ruh ngin ym hun satia ïa ka. Bad dei na kata ka daw ki mih noh kita ki jingai kiba napoh jong ka miej jong ki. Husiar bha ki paralok ba ïeit jong nga. Ngim ju dei ban long ki briew kiba khwan than ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Bad hateng hateng nga lap ïa kane ka jingshisha ba kine ki officer ba heh jong ngi kiba don ha ka department kaba pher ba pher jong ka sorkar jong ngi, ki long kiba bamsap. Ka tulop jong ki la jan kot da ki lak ha ka shi bnai. Kim ju hun satia ïa kata ka tulop jong ki. Bad ki pyrshang ban wad pat da kiwei ki lad ki lynti kumno ban kamai. Bad kata ka jingkamai jong ki ka long ka jingkamai kaba long jakhlia. Kim sngew salia wat ban pynpoh ïa ka jingim jong kiwei tang ban ïoh ïa kata ka jingkwah jong ki ha ka jingim jong ki. Bad kane ka jingleh jong ki ym tang ba ka tei pop ïa ki marwei marwei, hynrei ka tei pop ïa kito ki briew kiba don hapoh jong ki ruh. Ngan ong ïa phi, kordit ïa kum kito ki jait briew. La ki ïoh ïa kata ka spah bymhok ha ka jingim jong ki, tang ba kim lait na kata ka jingtim jong ki briew. Bad dei na kata ka daw ki ïoh ïa ka jingpang kaba shyrkhei, kaba shyrkhei tam eh, ha kaba ki doktor kim lah shuh ban sumar ïa ka met jong ki. Ki paralok ba ïeit jong nga, lada ngi ïaid ha kata ka lynti, to pyrshang ban kiar na kata. Namar kane ka jingkwah lalot ha ka jingim jong ngi kan ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Na kata ka daw ngi dei ban hun ha ka jingim jong ngi. Namar lada ngim hun ïa kaei kaba ngi ïoh ha ka jingim jong ngi, ngin sa kylla long kum uta u shrieh uba im ka jingim ha ka jingshah teh. Namar mynta kumba ngi ïohi ha kine ki sngi ba kiei kiba ngi leh ka nong ngim slem shuh ban ïoh. Mynshuwa ka jia kumne ba haba ngi leh bakla mynta, kata ka jingbakla jong ngi ka hiar ka ngat ha ki khun bad ha ki ksiew jong ngi. Hynrei mynta kata ka bainong jong ka pop ka hap noh ha ngi hi. Na kata ka daw to long phi kiba husiar bha. Ngim dei ban long kiba lalot than ha ka jingim jong ngi. Namar ka jinglalot kan ïalam ïa ngi sha ka jingïap ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw paralok ba ïeit jong nga, weng noh shisyndon ïa kum kita ki jingmut ki jingpyrkhat jong kata ka jingkwah brai, ka jingkwah lalot kaba don ha ka jingim jong ngi. Namar ka jinglalot kan ïalam ïa ngi sha ka jingjot ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw kumba nga ju ong phi man la ki por, im ïa kata ka jingim, leh ïa kata ka kam ba phin long ka nuksa kaba bha na ka bynta jong kiwei. Ngin sa ïakynduh phi ha kiwei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye. Stay safe.